Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka shnong Nongnah kaba don ha syndah jong u lum Pawpaw ka dei kaba dang hap hapoh ka jylli jong ka South West Khasi Hills District bad kaba jngai kumba 27 kilometer na ka shnong Mawkyrwat. Ha kane ka shnong ki don shibun ki jaka kiba itynnad kiba lah ban khring ïa ki nongjngohkai pyrthei bad ym tang kata, kane ka shnong ka dei ruh ka jaka kaba u syntiew Nepenthes pitcher plant lane u tiew rakot u mih kynrei bha. Ha ka shnong Nongnah, ïa une u jait syntiew la pynneh pynsah da kawei ka kynhun ïa kaba la tip kyrteng kum ka Umsum Pitcher Plant Community Reserve. Ka kynhun lum khubor jong ka Batesi TV kaba la leit ïuh kjat sha kane ka shnong ka la ïoh lad ban ïakren bad u trai jaka u Bah Drusing Lyngkhoi, uba dei ruh u dkhot jong ka Umsum Pitcher Plant Community Reserve. U Bah Lyngkhoi u la ïathuh ba une u jait syntiew u mih tang ha ki katto katne ki bynta jong ka jylla Meghalaya kum ha Ri Lum Jaintia bad ha ka shnong Umdohlun, ter ter shaduh ka shnong Phlangdiloin, ha ka shnong Nongjri bad ha ka shnong Nongnah. Une u jait syntiew u don haduh saw jait ki rong bad ha la ki jong ki jong ki dur bad u dei ruh u jait syntiew uba kham niar ban shem ha ki khlaw ki btap. Ïong ai buit ma ki lah ban don ma ki ïong sang la jong ma ka lah ban long ma. Ma ki i kylleng kylleng ki jaka ha man la ki para shnong para thaw bun ba ki la duh jait. Te hangne ha shnong jong ngi ki don ki jaka ba ngi don bun kine ki pitcher plant ne. Ka jingmut jong ngi ka long ba ngin pynneh pynsah wat la ym don jingmyntoi ei. Te da la jong ngi thrang ban pynneh pynsah ïa une u jait. Nangta kine ki bor jong ka office kum ka Wildlife ka aïu ki sngewtynnat ïa kata ka jingkwah jong ngi ki wan ban ai mynsiem, ki wan ban ïarap kum kita ki skim ban pynroi pynman ïa une u jait jingthung. Nalor kata ïa ki viewpoint, ki footbridge, ki footpath ngi la ai khyndiat khynsoit. Ka footbridge baroh lai tylli la ai. Ta ka dam ruh ka dam kaba ngi kwah ngi angnud ka la pynïoh ïa ngi. Ta ngi dang donkam sa kiwei kiwei ki jait office nga pyrshang ban register na ka bynta kane ka Umsum Pitcher Plant Community Reserve Nongnah. La leit register hapoh DC ne. Nga pyrshang ban leit wad kita ki skim na kiwei kiwei ki department, hynrei dum ta ngim pat ïoh tip ka u long ne kam u long. Ngim lah batai kata. Kaba sdang ne ngi pyrshang shuwa na nga ïing. Te hynrei hadien da ngi la ïohi ïa kane de, Na ka liang ka Wildlife Department ka la kwah ïa ngi ba ngin donkam ban buh da ki, da ka group, da ka committee, khnang ba kan ïaid beit. Te haduh mynta ka la long da ka committee ka la don. Te hapoh ka register, man register hapoh DC ngi don hynñiew ngut. Mynta ki don ki president, ki secretary bad ki member. Mynta bad ka Wildlife te long president dei u Tarik Chuni bad u secretary dei na office. Une u syntiew u ju pynlong jingbam ïa ki kynja khñiang kiba her kum ki pyrjong bad kiwei kiwei de ki jait khñiang, bad u don ruh ïa ka um hapoh ka ktang jong u. Ïa ka um jong une u syntiew ngi lah ban pyndonkam kum ka um dawai ha kaba sumar ïa ki briew kiba don jingpang maw bad ïa kiba mih ksuid ha shkor. Kane na poh ka en um ma. En um. Ka trai ka en ka jong ïarap ïa na um ne. Te kine ne ïong ki ong te doktor ki bra ki, ki ong la bynta ïong en. Maw khlai sang ïu la deri ta noi long ki da khleh. Long ki leh bon jait. Te tynmen mynshwa de i noi ki suit chkur. Da mut suit chkur ki suit sha noi long ka jem beit ka jah beit. La ki wi wi di nga kan ri ka tang. I ni ki nong ai dawai kynbat mo. Man snem ki wan pyndonkam nit ka um ka don nangtu pu tu. Te ki thep ha bulor ki la jra. Ki dei ki trai shnong nang jong ngi nangne ki rah ha i long bulor bad ki rah ha ki doktor kynbat. Te ïa ka daw ding ngam tip ki ïa die ki ïa thied katno. Te hynrei man ka por bad ki don kiba na kiwei kiwei shnong ki wan kamai ki wan shim ïa ka um jong to. Te hynrei mynta naduh ba ngi la peit ma ngi ïa kane ka ayu ngi phah beit sha kiwei kiwei bym don ka kiba lait na ka kper. Ym dei shuh na poh kper. Kiba hapoh ka kper te mynta ngi la khang pyllait. Ha kane ka jingleit ïuh kjat ha kane ka shnong ngi la shem ba ka Umsum Pitcher Plant Community Reserve ka la ri bad sumar bha ïa une u syntiew ha ka jaka kaba ïar haduh 45 akar. Ym tang kata, ha kane ka shnong ki don ruh ki wah kiba la pynneh pynsah ïa ki dohkha, ki jaka ïaid kai bad ki jaka shongkai pyngngad bad ki jingkieng dieng. Katkum ka jingïathuh jong u Bah Lyngkhoi, ki don khyndai ngut ki dkhot jong ka Umsum Pitcher Plant Community Reserve kiba ju peit bad sumar ïa kane ka jaka. U la ïathuh ruh ba kane ka kynhun ka ju ïoh jingïarap khyndiat khynsoit na ka tnat Wildlife jong ka sorkar jylla ban pynneh pynsah ïa kane ka khlaw bad ïa ki jinglut kiba bun la bei hi da ki dkhot jong kane ka kynhun. Te ïa kwah ïa ki long kwah ban buh jingpon nai ngar. Ka pyrthei ka lyer pyngngad ka lyer beit mon beit ka sien ong jong ka Ka jur bha ne mait. Ki mynta ki ih noi ki da sam phet warat, sam dih sam tai warat ha rum aneng. Ka long na jaka bu jok. Pahu ïa lyer. Lyer wa bu khuid ka bu en ïong sma en ïong. Te khong ri ka long ïa ter. Ka ïong eh ne long ka poisa ne lada en na poisa ne lah men chna ha. Ka poisa jynjar la hap ap beit i skim. Nda wan i skim ka mut ki lah ban leh. Jok ïong rap. Te pyrchang ding un kat bu ki lah hu. Ki lah da register ki pyrchang ban dih. Mut ki basin ïu. Lah thoh lah i kot kan ki. Lah re ban ïarap. Tari. Lah re ban tan. Lah re ban batai. Tang ka viewpoint, footpath, bad ka footbridge, dam. Ka bu kham kongsan palat te ka dei ka fencing. Kwah na thrang eh ka fencing. Nangta sa kiwei kiwei ki jaka ban pynïalehkai ki khynnah ki khyllung ban pynsngewtynnat ki dang donkam. Hynrei ïa kata ri. Ym lah ban tip ïoh ne ym ïoh. La ka fencing dei ngi donkam ngi thrang baroh da kawei komiti. 2014 wan plie ngi. Kong Dolly dei magistrate na pok Mawkyrwat, pok DC office. Empat. Ïoh jingïarap. Empat don eh haduh mynta. Ki fishery ki kynjur dohkha ngi kwah mynta mynta ki. Kiwei kiwei kum ki ne ki syntiew ki. Ngi kwah ban buh ban pynneh pynsah ïa ki. Namar naduh ba don ka jingïadie ïathied kine ki syntiew khlaw la jan duh jait ne. Te lada long kaba lah te ngi kwah ban pynneh pynsah ïa ki, ngin hap sumar ïa ki. Te lada ïoh da ka fencing ne ki riewpaidbah ruh ki la lait ban leit khura katba mon ïa ka khlaw. Em, ka rai ka jong ngi de lada ngim ïoh ruh ki jingïarap ruh ngi pyrshang beit ban pynneh, eh. Ngi kwah ban pynneh pynsah ïa u, ïa ki jait syntiew. Naduh ki tiew ding, naduh ki une u pitcher plant. Bad kiwei kiwei lada ym ïoh jingïarap na nangno nangno pyrshang beit ban buh ban tyngkai ïa u. Kwah ban pynneh pynsah. Pat don na ei na ei tang na ka pok, na pok Wailait. Ym don na ei na ei. La pyrshang ban leit mih ha ki basin ha ki ïa pok fishery la leit mih tangba. Sem ïoh jingtei ei. Kiwei kiwei ngi la pyrshang. Ki leit office tangba ym pat ïoh. Ym pat don, don tang ma nga. Kiwei kiwei ym pat don. Nga ruh nga shu leit peit sngewbha ym don jingïarap ei ei. na ka bynta ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ne. Ka jingkyrpad jong ngi kum ki trai jong kata ka pher, dei ngi kyrpad u sngewbha ban ïarap lem na ka bynta jong ngi ban pynneh pynsah ïa uto u syntiew tang Iangliang, u pitcher plant bad kiwei kiwei ki jait syntiew ding ba don hapoh kane ka thaw, na ka bynta ki dohkha, ki dohknat, ki dohum, dohsim. Kumjuh ruh na ka bynta ki mrad ki mreng, ki bun kiba wan, khamtam polio, ba don bun jait ki kynja jingbam ba ki sngewtynnat ma ki, ki wan barabor. Te hynrei ïa ka jinglong jong ngi shane, ka thaiñ jong ngi shane, ki briew lada ki la ïohi ba ki wan ki mrad, ki la leit beh, ki la leit siat. Te ka jingkyrpad jong nga long ba kin pynthymmai noh ïa ki jingmut jingpyrkhat, ba kin pynkylla noh ban ym ïaleh kput ïa kine ki jait mrad baroh, kine ki jait syntiew baroh. Ka bha ba kin pynneh pynsah ïa ki, ba kin ym kput shuh, ym pynïap pathar shuh. Ka bha ba kin pynneh pynsah ïa ki. Ka jingkwah jong ngi ka long kumta.